Katkum ki jingtip ba khamnya balayolum laong ba kumba khandai 4% nakashispa ki benta jong ka Mariupol kabaron hakari Ukraine kila syak ban penjot penpra haki sipai jong ka Russia hapo ka jingyalam u Putin bat ki sipai ki layok ban khang ya ki benta ba kongsan layo thuru ba menta ha Mariupol om don ding elektrik syu kumjuru ka gas ban shet jing shet ya ka bala pensai shushu da ka Ministry Defense jong ka Ukraine lai iru ba ka Russia kala ther da u missile haki benta jong ka Kharkiv ka balawan ra ya ka jingyap jong ki riu pajba ngin om don jingmap yano yanoro ki balai shu bethat jendat ya ka jingim jong ki riu pajba lakalong ya ki nongshun ki banabar kumjuru ya ki briu ki basa huput usam jong ka ri Ukraine katkum ka jing pelaj khobor jong ka Defense Ministry